Ki Deputy Commissioner but Superintendent of Police jong ki Artlik District ke West Karbi Anglong but West Giant Hills hak arpo trik jelio. Kila pelong ka jinga kenduk lang ne Interstate Border Meeting ha BOP Assam kawadan hak Kanduli West Giant Hills District. Kani ka jinga kenduk lang kalong banyak keren halor ka jingkentur put badang shen jong ki Karbi syakashnong lapangap West Giant Hills District. Ha kani ka jinga kendu baro arliang kila rai ban penne ya ka syong suk syong san bat la rai ru ban penne ya ka jinga kod ni status quo ha kino kini ki kampenroi ba pentrek ar district bat ru ban ya lang ringkat bat penne ya ka syong suk syong san ha ki shnong kaput Assam Meghalaya. Hadian balawai ka jinga lang ki ar district kila hiar sya ka shnong lapangam ban pensangye ya ki Karbi ki bala lur penmadan ya ulum penthor. Laban kedau baha ka shipau trik menta ubnai kinong Karbi ringkat ki pu shilum kilawan ban lor ya ulum penthor hakasnong lapangam badda ka jing tuklar ki bor district ka jing lor kala sange no Henry ki Karbi kala beteng biang ban lor ha ka khat kandai trik jeliu.